Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. U Bah Sniawbhalang Dhar, uba dang shu shimti thymmai kum u Myntri jong ka tnat pynroi sor, u la ong ba ka sorkar kan ai ïa kaba bha tam na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Sniawbhalang Dhar u la ong ha kaba ïadei bad ka jingpynbna jong ka sorkar jylla ban tei ïa ka shopping mall ha ka jaka kaba don ka ophis jong ka tnat PWD kaba mynta ha Barik Point, u la ong ba ka sorkar kan dang hap ban pyrkhat sani bha halor kane. Ha kaba ïadei bad ka issue jong ka Them Ïew Mawlong, u Bah Sniawbhalang Dhar u la ong ba kane ka phang ka la don mynta ha ka kti jong ka High Level Committee, kaban dang hap ban bishar bniah ïa ka kaiphod kaba la phah da ka Consultative Committee ba la khlieh da u Myntri barim ka tnat pynroi sor, u Bah Hamletson Dohling. Nang ka biang ka mall, ka biang ka ïew, ka kano kano ba ngi leh kum u government na ka bynta jong ka, which is the best for the people of the state, we'll do it. Hawat ka mall donkam, hawat kata ka monument donkam, hawat ka surok donkam, haba kut ka sorkar kan peit. Ka government ni main hi na ka bynta paidbah. MDC ka dei hapoh jong nga, kum transport minister. Te katu tu ïa ko, katu tu sa baroh ma phi tu ïa ko luti. Ba dei commercial area. Te kata ka ba ha Barik tu we discuss na, ba dei with PWD minister, with me, donkam mo ki ba ki political party, everything we discuss because this falls on the deputy CM PWD. So I think he's the right man to explain you exactly what he's going to do. Even the high level committee will have to be, the high level, the chairman of the high level committee will give you the correct answer for that, not me, as of now, as of today. So when I see the file, when I have a meeting with my officer, I'll be able to reply. And there is a little bit problem between the local people, while the company who wants to sold to Singapore, there's not clarity on this. So it's not yet decided fully as of today. So I will call meeting on since you bring up this matter.